Kumsi benda ban rakhe yak foundation day jong ka National People's Party batru yak sngikha jong unong seng yak party uliet porno e sama nakaliang jong ka National People's Youth Front Nongstoin block kalale jingo ya atli gijakari khunsuat hapot Nongstoin kabakan thup yak Reverend S Wellington Children's Home hanong pendeng bat ka Great Pasture Hamau Rusier nakaliang jong ka NPYF Nongstoin block kalayo ru banno senyang yak teki atli gijakari khunsuat harengkat ki kintin IMCM yak khna da general secretary ka party NPP Nongstoin block uba ALCM ha ka teki jingne jingo e khunsuat ha ki teki atli gijakari laidon langru uba Al Comfort Kharbani president ka NPYF Nongstoin block uba kenton bor mausur general secretary NPYF West Khasil District bat kiwei kita khot bat longkit kam ba syakmat e jong ka NPP Gidon hang ni haka Reverend S Wellington Children Home balong kawai na ki home ka papai pakmik ya ki phone jong kanika dong thain ka ba sinot ka sing but gidon hang ni haka dika sni rengkat wat kanika National People's Youth Front ka wadai kawai na ki atrap rekam jong ka seng NPP National People's Party akaba ni kan mau buram ni kan kesi kum ka foundation day jong kan ka party pada ka juga por ka jingkan mau buram ka jingkan mau ya unong seng ya kan ka party ba kan ka dai kesi ke jingdap nyup san snem ka sni kha ka jong akaba ya kan kesi la lekmen da ki nongkit kam ya nong yalam jong ka party hang tei ha senong badha man laki jaka distrik ni hang ni da ka jing penbet jong MLA rengkat bat ka NPYF nilai yo wan banjung ya kan ka home bat kumjur ni salai banjung saya goi pat ka home kepada jong ka bala penyai ka distrik ni Nongstoin kepada ka Green Pasture hang pai hap sau di kajing wan jung ni hang ni kalong ba ngin wan pet wan mi ya kan ka home ka balong ka wei na ki benta ka bangi nilai adon benta ban penbit penbiang ya kan bat ha juga por ni wanra ru ka kubur ka pasal kenat ba kani ka surok ka ban lake nang ni ka ban poi sa tai sa po ka permanent site jong ka home ka balong 6 kilometer tam ka ban nakaleng jong i lo penyo menta da ka scheme ng ka ka development of town roads ka ba dai na ka wall bank ka ba insayo ban trade ocean but ngit scam ba kini ki kun jong kini ki basa ha kani ka children home kumbalong menta gidang don ha ki jimwai ini kem bah itu lebih ingat tenai di belah poi ke surok setai belah pembiang ni kita sa insalah aban shift no ya kistai la se kan kamlong ke jaka ka ba kam biang ya ki betik sa bat kumjur bakila aban penmi sekwi ki pat ki project kumbaka simat ka temu nak panta ka home anu ya kan ke sini nak kalian jong ka NPF kala wanra ru ya kasong jingerap sinobahan nak benta kan ka home ka bakun ni kesini ka ba ni lek kemen kum ka parti bat kum juru ni tua ban no jingrap nak benta kan ka home. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.